Kani gade ka Patisi TV. Markmat bat kiri hukuman, markmat berubah shibun lingdo. Hado gade, ka jing shisha ka bau pat baru ko bentep lingba ka jongpi, kumunong ilam jong ka BJP, baka RSS gade ka badan hadin hasenda jong ka BJP. Hapo assembly ki shna ka ain, ba ka jing bam do masi ka don ka side effect ka jong ka. Definitely kan sakhang ya kata. Markmat bat kiri hukuman, markmat berubah shibun lingdo. Pajba sesisian ngai kuble yepi shikni ka program ka jongi ka piju ye pej markmat bat kiri hukuman. Pat menta ka kenti gidan way na kiri upa hukuman to bolong presiden jang ka BJP lani kata ka Bharatiya Janata Party ba shibun lingdo. Ba shibun ngai kuble yepi shikni ka program ka jongi bat lingba kani ka program na marki babun kim Shimla itu yepi bat datang hadian jongka MP election ke bapilai kon bat bagilas dang ban UI ke keteng ke jongpi kidiat ngi ko bentep bu paj bar ko bentep chipang uei tau ba shibun bat ndrei la dang yai kat kum ka jembut dien ha bede ka jingem ke jongpi la ki ban UI limba ka feedback bapide tau social worker ba kum jur kum businessman te ke ipat ke ba ka jingkeli ke ba ara dia ni ke ba pin sejubab kolong ke ba pelong ipi pat ban poi Syaka politics. Pi tang hagi por menchua ngapuli hadu ka graduation hangni hapo Shillong College ngasa halai mukra po tribal hostel hadu kisnem khandai pulai hadin katu kadon ka jingye perkhat jong ki briu hasnong jongi ba kikwa ba Nasionong banyo ya UMDC. Kadang ka election MDC, hapo ka GHDC, tu usnem kandai pusau. Te hoj kandai pulai ngalarung komu junior cooperative officer, hapo ka cooperation department jong sorkar Meghalaya. But tang hadin lai benai sabnai nga resign no. Namar ba ngawan na kaying ba ki le business tengas nyo ba kajing rung kam jonga po ka government kanam la ban long prosper ka life ka jonga te nga resign no bat ngawan phai sa snong hadin banglatib ba kinong song snong jongi ki kwa ban yo yo nomi khmat MDC te ngaru kumu samla ha to por nga apply ban pentip yaki banga ngamdon su ka kam but lada ki pajba ki snyo bid ban ailat inga ban LMDC ngala ban simya ni ka kam te hadin ha ka to por ka jing yasong meeting jong ki nong song snong ki perkhat ba namar nga yelej yawan bat umane lang do tu por ki pajba ki perkhat ba namar umane lang udai na kasnong rumbai nga ngade snon national cleariat ki perkhat ba yode ba penmi umane lang yanga ban penpaj ya kasnong cleariat but bakin job na rumbai andre kinyi sisa kam de kumta te ki prasnong kila klianga ban nga ong ba kamdon kum kata ke lada pidon ke jing thut tenga ngam kwa banile te ki ong ba sing ban weng swa kerteng jong pi namar ngidon ka doubtful pi bat ngaweng ya kerteng le jong tat hadu ar hajar khatsau nasnyo ba ngade ban yami chakmat ban yesim benta ha kam MP namar ba ngalayo i ya ka BJP kum gawe ni ki party ki ban ai ke jing sakri nagbenta ka ri India he bro gawe langba ka Constitution ke jongka ha ba ngaseu tenat bat ngayo iru ba kibriu ke badan ke po BJP kidon ya kata ka mensim ban train mata ban penkiu ya kari bro kowe na kata ka daw ngala sim ya ke benta ban ya pan ya ke tiket jong ke party but hadin ba kila streamline na Delhi kila asnyo de ban ay kitiket ban ngala yakon ka party yaka election MP how arajar khatsau
kung no kay iba long pat EP ba sibun ban long bachelor ban ikon ni ka election MP namar ba house nam shajar kan dai spa kan psaw pi kon ni ka MDC election bau pat ba pat imon ni pi ban pa sa council de kay iba long EP ba pisngo bondan ta ka man siam ba pila ban kot kata ka thong ban long ru MP jong ka shilong seat namar ba ka kerteng jong pi kadang pau tang kithan clear chte pi ngala tre ka kam business nga tre ka kam la jong mo nadu ka kam de yong nga tre ki kam khayi kong ki kam dukan gini tai artat nga tre ru kumu kontraktor nga de class 1 kontraktor ha kitu ki por but ha ka jing yo i jonga ba ka jing tre kam kontraktor kaya de bat ka kam government te kani kala pen i shai ba kibriu ki bamdon kata ka ban yede bat ki kam politics kibriu bamdon ha political arena kinnam la ban kiu ha kam contractor tenga perkhat ba kani ka jing don bat ki kam politics bat ka congress kan nam yahab namar kibriu kiba la ban ya don lang bar ki MLA bar ki minister man ka por ki yo kam tengi pat ngi don ka social activity rengkat bar ka kam business ngim la ban ya kersum bar ki man ki por kan te ngi klem yo ki kam ki babiang ngi yo tang ki tu ki ba ki ong ki repair work ha ka payment kam biang ki payment ki basa pending di arsnem laisnem sausnem sansnem kumta kat ba kitu ki briu ki ba yala ban yayat yeng bat ki minister ki bala ban yayat yeng bat ki MLA ki yo ki kam ki babha mo ki ya kamut ki ya biang ka kam ka jam lebeli bet pijet ya ka BJP ha ka to ka por namar ba ka BJP kam simla don ha ka bor kay ba pelong pi ban pai kamat sa ka BJP ngalap ba ka BJP ka de ka party ka badon la ka dong ka constitution ka ban ai ya ga jing chakri ya kari India baro ka we te anda la ya ki por house nem ar hajar khatsau hadin ba kila declare ya ka jinglong prime minister candidate jong Narendra Modi namar Narendra Modi kat kum ka jing puli jongi hakikot kubor ki information ki bayu ngilab banadu ba Narendra Modi wan kumu chief minister jongka Gujarat kala kiu hakil yang baro nadu ka songsuk songseng nadu ka kam kiyok kam yo jam namar pi ipara bachipeu jonga i puli BAMS Ayurveda ipuli hapo Alwas University hangte hapo Mangalore te ki don ki khna ki bapule hangte kumba nriungut na po Gujarat te ipara jonga yong bahadin bakila yakren bat kitu ki parolok ikwa banle internship hapo Gujarat namar ki bun ki dawai available hapo Gujarat nagata ka daw yong ba ikwa banle ya ka internship hapo Gujarat hadin bangi ila lej ban apply hangte hapo Gujarat ngilab ba hapo Gujarat ka don ka circular jong ka government ba kim sha ya ki briu na bar state ban le ya ki internship hapo Gujarat andre namar ba ipara jonga ai address hapo mesana impoi perkhat isu ai ka temporary address hapo mesana but ila yo ya ki form napo ka college ka badan hapo Ahmedabad andala li submit ya ka form i lapan ban ba ka permanent address ka din hapo cleared ka then hadin ba kila check ya kata ka form i kilab ba kabriu bana po Meghalaya ka namla ban le ya ka intensive te
ngimban si ngi appeal nak cepo ke government te hapok ke jing yalam jong Narendra Modi ila ai ya ka special permission ban le ya ka tak intensif namar ba ila de fill up ya form Tapi kita kiba fill up ma phi halor ka jonglong no yalam ko jong Narendra Modi hai kadon rupat hakatu kapor porba pia kun election namar ba pilajan kot u shakathong nama pi la yo ka figures ka ba bet ba ya ban chu ong no war ki bun ki jaka ki baklem poi perkhat ru pila yo ya ki jingjob tu ong no ki unit bar kumju ki polling station te hatu ka dei ne em ba ma pi phiyat ling ba ka e ka ba upat ba ong ba phiyat ling ba kan yam hakapor pia kun ya ka MP election PE pin ong ya kaniam ngi hapo Meghalaya ban ong ba kiniam ki balong organize ki dei ki niam Kristen kiniam Muslim kiniam Sikh kita ki ban ong yu niam kasih hado menta empat long organize umpat don ke ru kata ka organisation ka ban la ban penlum penlang yo namar pitipi ganiam kasi niam tanrai jongi kim don kita ki noktre kalong purely ki organisation ki ba don tang halai jong isno te ban ong bangan yai de kata ka niam yanu ngan pentre kan namar ngimdon kita di noktre kumbadon bepat mo ki don lagi joki ki baong ki pastor ki phadar mo ki temen basan lani kirang ba balang kinong tre jong ki badon ngingim haganiam kasi niam tanang ngimdon kita ki noktre berpila ban wat jing tibru ngimdon kum kita ki ba ki banlong da ka ba ki paid hapok ka balang lani hapok ka niam kasi niam tanrai te kumno ki pinong bangin ngan yai daga niam kan Mentabat kindiat abang akwa ikabantip namar ba kamtam ya baka election kalajan kumunong ilam jong ka BJP kaiga jingso jong pi berhadu katno pila ban yalam ya kani ka parti ya ka ba kumbalakam de kinong ilam ki jong pi ki bawana Delhi na po Guwahati ba pila sisa ya ka ban yo jingjob bar kumjur ban yo ban sensyar ya ka sarkar hakani ka jela Meghalaya kumunong yalam nga lecupaj ba nga ong ba ka BJP ka de ka parti ka bakular phi tang ya ka roy ka par ngimdon kita ki baki kumba mo ki ba kno ki be pat ki parti ba ka BJP ka de ka parti ka ba persaniam ka parti ka ba persha ya ki riulum ke parti ke bepercaya ya ki rit pai tangga we ke sur ngale chupai ba nadu Garo Hills East Khasi West Khasi Hills Benjati Hills ngaong ba ke BJP ke de ke parti ke beperkhat bekumnu ban ai ke roy ke par ya ke jela berok we ya ke ri berok we bat ban penskemru ya katakan nongrim bakum ki try snong kum ki try jaka phide ban yo ya kita ki ain ki kanun babiang ban pen scam meladi khnang ba ladaki nong song snong ki scam kita ki ain ki kanun kita ki rukom im jongki ka state kansa long ka scam but ladaka state ka long ka scam ka riru kansa long ka scam hagane ka gajingya lenti jongi ngile ban pensyai ya ki pajba hoj kidang pun ki bampartip ba ka BJP ka de ka parti ka balong kum ki we pat ki national party ka ba ladon ka constitution ka bala recognize da ka election commission bangin nomla ban don kum kita ki agenda mohiden agenda lani kita ki agenda ki ban penpaj penpra ya ka ri berkejap penreu hanre ka constitution hi jong ka parti ka krenshai ba
ka parti BJP kan ai ke jing sakri ya ki pajba no song jong kari India salansar takin ya hoi ba shibon ngi sotho ya ka ba pi mut ya ka ban pen sotho i pajba ling ba ka roi ka pat nrei tang hadien ya ka ba ka BJP ka layo ban sensyar hapo kari hi bro ka wei hapo ka sarkar pedang hapo ka jing elam ka jong Narendra Modi kensan pat hapo ka jela Meghalaya ya ka bang impat jubna ya kata ka nam bat ka kerteng jong ka RSS andai tahap adien ka tu kat nipor nilai la UI bakilami kita ki ka kata ka kenhon RSS ya ka ban ya bat ba hapo nong ba shlong ru hato ka dei ka jing shisha ya ka bau pat ba ru ko bentep lingba ka jong pi ku nong elam jong ka BJP ba ka RSS ka dei ka badan hadien hasenda jong ka BJP kadeka political party, KRSS kadeka social organization. Ke social organization kala bandon cibun bagi member ki jongka ki ba ka ai ki sakri. KRSS kadeka ta ka social organization ke bandon hapo mo kari India baro ko bat sabar kari India ru. Namar hoj ngitib ba ka RSS kadeka balaseng na do usnem kharkanda spar pusan bat hapo ka jing yelam jong ka RSS kalong ban penteli ya kari India bro ko ban ai ya kata ka jing sneu thu chupaj ba phide ban long ki baskem hala ka jong atan rai but Kidon ki branch ki keleng kapertheru bakum kinong India phide ban bat ya laka jong tanrai ba phimde ban sha misguide haki we pat tangi kum ka BJP ngide ka political party ba don laka jong ka constitution but ngi shimro ge jingirap jong baro kini ki social organization wat kini ki organisation ki badan hapok state jongi mo kum ka KSU kum ka FKJJP kini ru ki train abanta ki imlang salang apa follow yaki news yaki kubor hapo kiti ki than di thor lai i ba kata ka Rashtriya Swayam Sevak Sangh RSS ka ju yakun persha ka ju le persha kamtam bedi yaki Kristan but nomor ba ka BJP menta ka persang ya ka bakan yo ru ya ka jingshania naki pajba Kristan ndai kumno pat ya ka ba pinong ya kita kinong elam jong ka RSS bakanum don kum kita ki jingsha thombor ki Kristan pat nomor ba ki baboni ki kubor wat lai ya kan yela kala don tang shen hapo news nami ya ka ba no yelam jong ka RSS umohon bagawan ulah keren persya iki Kristan. Kane gari jongi kadeka democratic country. Ngi im hapo ka demokrasi. Ka an gede bahakli tam. Mde gano ka organization wat ka political party ru kam de ka ba long bahakli tam. Ka an bahakli tam jongkari kan sngap ya kino ki briu ki ba don ka jing sitom jing takum no kin su kan no baga ta RSS ka don kita ki jing thombor lani ka don kata ka jing thomu ban le ki la don kum kata pinyu i ba kita ki section lani kita ki briu ki ba don ka jing sha thombor kin ya da ka don weru uban lai na ka takum no kin su kan no baga ka RSS ka de kata ka banong thombor lani kita ki nong le bor namar kumpi kumbanga kinong song jongi baro hangne ngilatib ba ka don ka an ka baklet tamban ya dayangi tingin tinggi ke kanam don mata ke kata kalong ka jengkular nakaliang jongpi nam ta ki pajba ba ka jalame kania kata kadeka ka an kala don re nomor wa menep yang nujor ka ki SU ba ka RSS kini kisang balang there is no difference
Kandon je pere kai. Namar ba kini ki seng kim simla keren halor kanyam dari minta wadon pak RSS ke keren pang kanyam kalong no inchim bakata kalong ya ka ba nakal yang ngajong pi ba pin boy ka jungkular kamtam ba ke election kelawan ho nyimte ba ka manifesto ka jong pi ka ba pin boy ka thong jong ka BJP ha bai de nakal yang ka BJP state unit dai ha bai de pat namar ba ki kristani kiling a ki pisa kirit mensiem mar lar Pori India ki dikirit pa dai lada kasencari ka BJP baro kawai ka jala ki arpu pratili ki jala ki berdana po kari India kadon ka jingmai kristan usim dakumta ki ringai kristan Bapin ong ngan kular hakmat upaj ba ngan ong bapim de banting ka ikeru ke political party ke de ke party ke ban ai ke jing senchar ke ba khuj ke basuba ban ai ke roy ke par ke ban ai ya ke ba unong song snong u ai ke suggestion ban chnai ke an kat kum kataka jaka jo ke BJP ke perkhat ba kumno ban strengthening ya kita ki grassroots institutions but ke an ke de ke baklitam Pimdon banting ya ke eru ba unsawan utau IS utau RSS utau Bin Laden dan utau ban thombore kari namar pingi de ka ri ka ba lai loj ka ri ka ba don la ka jong ka constitution ka Bible jong hi jong ka party BJP ka de ka constitution jong ka India kendiat ho ba sibun ka bede bot kawai ka man ya ka ba ni shui tang kilat pathai kubor ni puli ki kot kubor ki pana sabar ni lingba ki television ki pana sabar umna po ka jala habide pat bakani ke jing khangbam do masi po ki pun ki jala ki manta ke pat number ba pajba umsim layo jing penchai ki wan ki no ngelam sini ki babun ki no ngelam jong ka BJP apa ki lat pathai kubor ki kili kim sim la ai ya kata ka jubab Lani ko ong no ka straight answer. Hendai lingba jong pi pat ngakwa ye ka ban yo ya ka jingmut jong ki wei ki jala ki basenchar na ka BJP balai lakhang ya ka do masi hapo kitu ki jala pikali ya kata ka do masi mo ngiyang ni hapo Meghalaya jongi na du ko porman barim bajaru Wat kini ke badang long niam kasi seng kasiru kia bam do masi. Food habit pi kyong. Kajing melin jong ki pajba jongi haga state ya kata mdon balapan kang. Bapin kali yang asagi be par ki state nganom laban bataya pi yo don sibun ba kita ki ba katkum kata ka state subject ke jongki. Baki don ban kang. Kila ban khang ka do masi kila ban khang ka do siar kila ban khang ka do snyam kadon laka state subject ka jongki baki PE bapin jedi unomik man manta kade ka kamram jong unomik mat ban bu hopo ka assembly ya ka ka ba ude ban ya kren nam tau ba tementa lada economic mat jongi bang ijet nang ne na po state hapo assembly ki sna ka an ba ka jingbam do masi kadon ka side effect ka jongka definitely kan sakhang ya kata handel lebih ong bakan ka kade ka babah yang i bangil bam ngi da blen ban bam mano ban khang ya kata mdon bakhang tika ka food habit ka jongi ngin ya ji kat kum ka food habit jongi kemola da ka BJP kawan ka bor Meghalaya kuma kadon ka mission ka jong pi kata mission 40 kanom don ka ban khang food habit jong pajba Kannom la hi bandon ke ru ke ban khang ke pajba umdei banting ya kata ngi kum ke parti nga ong pi ke mission jongi mdon ban kata ke ngim kren ya kaniam kam de ke ba don kam ngi ban kren kaniam ke de ke individuals believe jong pi ke de ke jinge jong pi marwe manu bala ban pun bore pi te ya kata pim don kam banting handre ngi kum ke BJP nga ong ipi ngi kular scam yo pajba bala dengi wan haga bor hang ni hapo Meghalaya ke benong kong ka target ngi kalong ban ai ka roy ka pa development okay
takin dia pat kumno pi target ya kata ka mission 40 ke jong pi amar hadu mentang ngim sim lai i baka BJP kan don ni taki brio ki batbet ki bala ya ka ban long kinong mi khmat kinong thau an kham tam e ya ka ban kata ka bakhia jengmut kalong kita kinong thau an ban don na po ka yeng dorbar ki bakum kino kita ki brio ngi i ki barung sipo ka BJP menta ki dei ki brio ki pala syak kentaj nya ki pajba ngan klem da jer kerteng ngangej plus ngotho bagi don ki babat kam do po ka BJP ki dei ki kertong ki bla sya kentaj ki bla long teng menchua ki nong ikmat re upaj ba umtre shu iki ban itho ne ban pha chi yang dorbar la ka long dis council ne po ka yang dorbar kum ka political party hi kbesim benta election ngi perkhat ba upaj ba unsa ai ya kata ka jingshania ha ka party khnang bangin form ke government ladang imlaban form ke government te kamut ba ngi klem yele na bata ban job election ladang job election kamut ngin form government nakata ka daw ka jing jongi ka don ripo seat ngi perkhat ban ni kun ripo seat berkatar ket jongi ka long ban yo sa seat namar tharti ka de halfway ban yo ka sarkar ka long plus 50% te commission jongi ka long ba ngin ai ya kata ka jing sakri ka ba bhatam hoi phi ong ba kita ki ba don ka party jongi kim pada long ki ba fit adu kata handre ki bon ki brew ki ba thamai ru ki ba wan phi ban ong ba tang kita ki rejected politician ba wan ban ngi kam le de ki don ki politician ki barang thamai ki banile namar hadu menta ngampanut panong ipi manu kita ki candidate ki jongi namar ka por gedang don ngidang persang hi pan ya chupai ba but ban organize man kas ngidon kita ki mandal committee kita ki polling booth committee habrot repautli tengi expect ba hapo gini ki arbanai lai banai kin sami ki bru ki babha ki banwan bani sipenta ki pai ba unsania kila don ki bru ki bangila yakren mo ngila de identify ki bru ki babha ki constituencies ki prepare but ngin sa persang ban wanra ya ki bru ki bah ki pai ba ki sania but man ngin declare ki kum ki candidate ki but ban yo ban target di kata 40 seat pila yo nempat ki brio ki bade kita ki sitting MLA menta ani ki baderu ki MDC hapo ka parti jong pi ban ong ki MDC dengila don mo kitu ki na Garu Hills tu pila i kilarung kitu saungut kilarung nang ta ki HDC ba Antonio kilarung but cha JHDC arngut kilarung mo ki MDC haka district council kamdan gatu ga anti defection pi kila ban rung kila ban mi akan ko por te kin sadon hi ban dang wanru namar hadin baka central government kala ay gatu ko special fund mo ya ki district council kibun ki MDC ru kina expect ya gatu ban yo share ke pun ki ban yo la ka jong share te kimpat da yakhi girang don bat ka intak bat ka tu ka executive committee te hadin ba distribute ya ka tu gilaban don ka tu ka ni MDC ru ki babah ki ban ni ngamong ya kata ka kerteng mo andai git sadon hi ki MLA pat ki ba fa ya ki fillers ki bang ong man ka por ki don hadu ar phengut ki ni ki sitting MLAs ki ba kwa ban rung ban ni tang ba ka MLA pat kin hap perkhat la ki mi menta kin sangat ha ka tu anti defection pi tekin sasim ya ka kabu jongki mo ban resign hadin ba ban nomdon kata ka parti BJP ba sibun kan pediang dari kiwan pi political party pinnom la ban ong ba une uba bha une basniu ladam don ganu ka charchit ka ba la condemn yu une buru la long si chaw ba te kitu ba ko ban wan kila ban hanre ka party pat kan sa screen ke
Amar ba lada pin pediang ye ki kini ki MLA kita ki MLA ki jongpi ka ban chong no salonsar bo ka jala ka jongi ngan sim ye ka ka ba u no ilam go jongpi belong convener jong ka neda Himanta Sarma Biswa wong ba ka jala Meghalaya kamdon ka roi ka par tu menta kampadon ye ka BJP ka yang ban wanra ka roi ka par ndai kumnu pin pediang ki brio ki bala trei mentala sansnem ki ba klempat wanra pat ka roi ka par Bakit ong bagi kadegi MLA ki ba khang ya ka ni ka roi ka par kam de pi ka party ka don ka play ka ba bang ka party ka banjit yau no mikmat kan sajid da ubriu badon ka pasti ban ya link up bat ka central government kumjuru ubala ban decide kumno ban penmi ya kita ki fund ki ba pher na poka jala kidon chibon bagi kita ki revenue la dala ban generate dagalanti ke babiang ka ban nginyo na poka state ru ka party BJP kumba pilati bi ka de ka kadar based party kamre ka party ka bansa sasu ai direction be nangno kade ka party bahkan hapsim ya ki suggestion nado kita ke polling booth committee ngidon ni ke polling booth committee ngidon ni ke mandal committee ngidon ni ke district committee ngidon ni ke state committee kita ki committee can se decide kumno ban bahaya ka state kai Odo gini ki namar pling ngaong ba ki MLA ki don bentaru kaliang koroi kapar andre namar ba ki yo ya ka bha ka jongki ka MLA scheme andre ngim shimlai ipan bakan ya hok ane bakan don kata ka jing tre hok tandre philai ka jubab ka jongpi tetang ba nga kwa ru ban bo ya ka jingli na pi habai dei pat baka jingmot jong ka Congress muk Bharat ko apat bantip na pi kanungot pan ki MLA jong ka Congress ki bala pensngau sipi ki ban sawan rung saka BJP nga ong ipi ba ka party BJP kan sa ai ka roi ka par pai ba kan namde kum ka system jong ki party ka jingmut jong ka Congress mu Bharat kalong ba ka Congress hagin sanchar ka jong ka Congress party ya ka India bar ko we haginegi repos nem mo ladep ni perkhat ba ngi de ban penkut no namar ba ka jing hikai jong ka Congress ka yalam yangi sa ka corruption tenaga ta ka daw ban du ka corruption kalong Congress mu Bharat de ban pendu ka Congress kanang bandu ka corruption kai shumot ba shibun Congress mu Bharat kerteng dari jong ka party di Congress menta uwan MLA na ka Congress bandung ka BJP ka don jengmut nem Congress mu Bharat ladawan unu MLA na ka Congress chaka BJP utu ubriu umde shu kumba ulong manchwa kai he is not free kumbalong haga por manchwa ba un decide ya ka ebo unle ka party kan sate kai tenaga ta ka daw menta ula fong daga uniform jong ka BJP kan control kan yu bomde kan ni galanti ba pingai pengatrai ka ba hi ya ka ban control ya brio na kumno pi ong namar ba kan nam don kanu jing namar ba ya ka suki jong uhi ka party kan decide lada uya ya galanti ka babha ka party kan saperkhat ban air ka suki babiang lada ya galanti ka babha kamut undon kumu MLA tang bag haga por ban wan pat undom yo tiket sugai but ya kitu ke konsensi ke bo ulale ki kitu organization jongi kin sa ai ga report chaga state party jongi ngin sa direct ya kiwe pat ki nomik mat baki de ban yarab ya kitu party ya kitu ke particular constituency ke bakan ya bah ka kam ga jam tengin up ya kapor ba shibun ka bede ki ki ba phila
keren bat bakila clay kindiat ban nomor ba ka BJP ka keren ka bede bat man pendu jaj kam bam sam Henry Dangshan ngiu bat ya ka ba kam men shwaru nyalai ya kubor ki bede bat we MDC ula penia so syaka parti ka jongpi bat bolong mata kum BJP MDC napo laim kra konstituensi ba Nil Antonio War bodan menta ka top list apo kawai ni kam jersey apo ke CDC keipat ka parti ka don banong ka bede ban uni MDC ho chwa jung ya ka bon penia so ka BJP umsim lapau de lapau hadien bola don pat ba ka BJP ha kejing ede batu MDC jong i menta po ke GDC hoi ni layo ya kejing tip ba ka don kata ka mo kata ka kejing misuse ya kata ka pisa jong ka professional tax hadu ar korur tengka but kila peniru ya kitu ki accounts ba kila payment mo chaki individuals pi nakaliang jong ka dis council kala file ya ka FIR but menta kala de ka kamram jong ki police pan ai inquiry lada don kano kata ka corruption charge percha ya MDC jongi ngangai scam ba ka ain kan sim ya ka benta joka uno ubriu uba long corruption ya ka pisa upaj ba lene pendon kam bakla ka pisa upaj ba unga dah ka ain but ulade ban cha convict but un shong ya ka taga jail mo bagi ong ka bo ucapan saja tipilati bi bo ubriu bala lada chak convict kamut unsadu ek jinglong MDC automatically naga party unsa ngin sa expel you kata kan ya jaka anpi when chu kunno ba ka don ka kum kata ka ek misuse kan ni kata nginom la ban sim ya kata until and unless kala don ka proof ko pabyang kai de pi kwa nem pot ba jing toket ka de ban ya stat haswa ka election pi ga kamram jong ka ain nganam kwa ban ong ya ka ban speed and ban slow handai ka ain kan sim ya ka benta jong ka bahkan ai ka inquiry ba biang kan ai ka report ba biang kanang ba upaj ba un yo ka jing sha ba biang kai kanang ba ka district council jong i kan ne ya kata ka burom ka nam jong ka ba ka train benta upaj ba kata ka to kindia dah bede ba commission 40 ka jongpi lada phio so posit sejrong hatu pindang ye trailang ne empat kini kiseng riulum kemudian kum ke UDP ke HSPDP bat terter ngisnyau ba ya kini ki regional parties kiba kwa ban yadon benta bar ke BJP lada kidon kata ka jing perkhat jongki bakin aya ka roy ka par na benta upaj ba nga perkhat ba ka parti jongi kan sa ya kren barki bat ngin sa persang ban ya sing thu jing mut kanang ba ka target ka jongi ka long ban ai ya ka roy ka par ya ka state ka babyang dengan nam ong epi bangin sim dengan nam sim namar kani ka de ka kampat de ka por bangin le pre-poll alliance le ne post-poll alliance handa ka target jongi ka long bej 40 ngin form ya ka BJP government kata ka de ka jing tu jongi kentob ro ya ka NPP ngamong ke NPP le ne ka UDP le ne ka HSPDP hendre nga ong be yamanta hi kumapi ong jing post new le ne ka jing perkhat jongi kum ko BJP ngi perkhat be ba mission 40 kamut ngin yakun reposit ngin ya la kum no sa posit pyong yakun reposit kentob kerteng ga jong piru kata ka de ka jing perkhat jongi pi kumu leader mo kumu president jong ka BJP hapo me khalia lam nya ko han te pin yakun ne ma kene ke election ngam ong ye phi bangan yakun ne ngan nem yakun nomar ba mentang abat kumu presiden jong BJP ngan nom la bang ong banga yakun ne ngan nem yakun phi la danga ong ye phi bangan yakun kamut ngan confine tang ha tu constituency jong akin ngan nom la ban le pen biang ye giwe pat ki constituency hande ke kamram jong a kalong bangan pe ya baro kini kin republic constituency kai phi i ulidar unnam confine tang ha ko be jaka Narendra Modi Prime Minister candidate jongi
ujob election wat na po UP mo bat na Gujarat ki state befer tekum state leader ru ngamong ipi bangan ekon election han rela ka party ka don kam ngan yele ek election katangan omong bangan namil manupat banlong chief ministerial candidate jong ka BJP mar ngatrai kala de ka por wana pentep pai ba no pi banong chief minister candidate jong ka party kata ka de ka jing stu thu bakla jong pai ba ban chu ong ban declare chief minister candidate kanom bahae pi ka UP ngile ngimdon chief minister candidate ka Uttarakhand ngimdon chief minister candidate ka Manipur ngimdon chief minister candidate namar kajing project chief minister candidate kidon ki state ki ba ngila ban project chief minister candidate but ngin su project gumta kala ban reflect back pi kumbalong kubalaji hapo Delhi play ingi project ya moy Kiren Bedi ki pajba ki empat pediang mo yong ba empat biang bai Kiren Bedi in lead kumi chief minister ka parti ka ki parti ya yu ki demoralize no kain ta until and unless kum ki parti ki state ki ba ladon kita ki beriu ki bangila ban declare ta ka parti kan nam declare kam at this moment ngin sajet pat na pedeng kita ki ba job election do ba bahatam ya ta ngin sada kei pot ka jingso jong ka parti yo ba el hek piu ba el hek uday MLA uday ru minister baladon bat ka BJP badon ru bat ka Congress tahadu mentang impat don ka ege kijing ya day baru ba hek namar umde su parti men jongi te yu bru ba padde parti men jongi ngimdon kijing ekren e am sumut lada wan pai pin pedang ne lada kwa tang impat tip kain bangin ekren hab ekren ke condition ke terms jong u ba unwan habo bru umpat don ka kontak ban ngi kumulungan la ban ekren ya kata ka subject jong u muka ke ege ba kedon gaji keren kalau tekiam saya until and unless uwan yakendu yangi laningi le yakendu u kamdon ka ta ka bridge ban ya keren bat u kum nongen la banong ba u hek ka e gajing ya keren bat u hek ngamdon e banong sipang ba hek du bru ba bahan e bru bas new haba umpat don ka ta gajing ya keren bat ni langin khot la dangin be yu ngamdon ka e ta ka okay to habe dei pat ngatrai kan dei ya ka ba ngin hap ya kaban ya os ka bakun namare ka ba ngisa stang kumba sisnam dunai iko bantep laj na ka roi ka par kai par ka jingthmu jong ka BJP habe dei bat ka jala megalaya ni bon ma ki issues ki man ki ba ki pajba ki sim bagi dei ki balong ki ba khamat harengkar ro ka roi ka par ka ba ka BJP ka yo i bat ka phai khamat na ka mata ban le nam ta pajba ya ki mat jong upaj ba pin se yo hi lang ba kita gi manifesto jongi namar phi latib hi ba ngi kum ka party ngila pen kre ya kata ka vision documents te ka vision documents ru ngin sa publish upaj ba ka vision jongi banga su ong ya phi ba ka jing thu jongi kan simpor kata ka jing batai namar ba ki don ki expert ki jongi ki ba ki kita ki vision ke ba ka BJP kan sa panmi na bata upaj ba ka Meghalaya khanang ba ngin sa yaj na bata ka election te kat ba ngin pan de prepare kita ki ka vision jong ka BJP pin sa yo hiri ya kita ki kot ki ba biang ha ki por ban to khuble shibun ba shibun tema kini ki jingikren ngintang ye kendo biang bat pi hadin da filami kita ki penmi kita ki vision document ki jongpi ba kumjo re ka manifesto ka jongpi lingba kini ki jingikren habide ba kini ki mat nyai kuble pi ki pajba ki ba pe kini ka program ha ka baide ba ki bon ki mat ya ka ba ya tingkho ki jingye ka jong pajba ba ka sang BJP ki po kini ka jelang ngai kalalong ka jingirap ye pi ki pajba nyai kuble na kaliang ka patisi TV habide ba kini ka program markmat bakiri khman markmat bakiri khman markmat baruba shibun lingdo Kani gadega Patisi TV.